Hakabuning kong nga I khublei phi UAPW ki nong snap ki nong pet ya ka channel ka Good News TV haga kyrteng ka thiang tam ka U Trai U Jisu Khrist nga I khublei ya ka Good News TV ka balai bit ya ka ban I bynta ya ka ban sam ka Ktien ka U Blei ha ka sngi kaba kentang ke jong trai. Pat idwai bo Blei Un don lekat lembat ngi kat bangi nang ye puson lang. Ya ke ka bo don ye ka ban kren bat ye ka ban hikai ngi. Na ke Ktien ka bo khuit ke jong u. Hagani ka por ka benta nga kwa ye ka ban kren chapang ka wei ka pang. Ke be dei bat ngi kum ki khun Kristan. Bat kum ki briu ki khun ki jong Blei. Pat kata ka long ka bangi ngi kendu haga jing ka jongi ka baman na sngi bat ka phangalong ka THMA ka MYNSIEM bat ikini na pensyong nong rim
na ka shiti ka jong Paul chikinong Ephesus ko lanong ka banrio ka tukot ka bakhat ar Ka Ktien ka jong blei ki bong kumni na baga jingale jongi kamlong ya ka snam bat ka do henrei ya ki hima ya ki bor ki nok sin shar perthei jong ka ni ka jingdum ya ki jingboman bakan jaman sim ha ki jakap ning ka thma ka bakan jaman sim tu ini pai shu blei ka jingduai Go pa jung yu bahab ning wan khmat jong me ka ni ka por ka bynta Ban I dua ya trai ka pamen ya lam ingi kan banginang puson lang na Ka Ktien ka bakhut ka jong me. Bat bangila I ka ban yo sngo ka e ka ban medon ni ka ban hikai ingi. Aga jing dei ka jongi, bat ka jing yat ka jongi, ka jing im ka jing kumpi kristan. Kam tam ngani ka pang. Ka bolong ka thma ka bagan jaman sim ka bangi kundu. Man la ka sim man la ka por. Ngi bodi ka ni ka por baroh ki kiti ka ban bor ka jong me ko trai. Aga kyrteng ka jong Jisu Khrist ni pan ka ni baroh. Amen. Ki para pengit ladang ki perkhat syapang ni ka thma ka bakan jaman sim. Kam dei kata ka bangi perkhat ka balong ka ka bakham Jungai yangi. Ladi ka bangi perkhat ha ka jing mutur ka jongi. Baga don kata ka jingale. Lani ka bangi I ba ki wei ki le ka jing ka thma ka bakan jaman sim ka bangi ngimla ka ban syapang. Henroi ladang ki kren syapang ka thma ka bakan jaman sim ka bangi kum ki khon kristan I kundu. Kalong ka jing shisha ka bangi ngi ya kendo man la ka sngi man la ka por ba namar kata apostol Paul upen shai ba ukren mahai ka ni ka jing shisha baru ong ba ka jing le jongi kamlong ya ka snam ba di ka do henrei kalong ka bakham per ban ni kata ka jing le ka ba ka snam ba ka do ka bingi I aga jeli jong ka perthei naga bynta jongi ka jingale ka jongi long kalong bat ki hima ki bor ki nong sanshar jong ka jing jong ka jingdum bat ki jingbang man ka bakan jaman sim ha ki jakapaneng ngasngou tanat shibun balung ba jong ka jingseng samla K.J.P Sepngi Synod Sepngi idon ya gani ka good news TV ka channel Kibawan ya ka bagi persyang ya kaban wanra ya ka Ktien ka jong blei Kibawan ya kaban penpau ya ka khubor ka babha ha ki bru ki bayo sngo lungba jong ni ka channel bat ki bi lungba jong ni ka channel bat ha ka bak lungba jong ni ka channel ngi yo ru ya kaban le persya lang bat ki wei pat ki badon ha ka jeli ka bengi ong ya ka Hagani ka digital world lani hagani ka ka bakanja ka badon hagani ka electronic media ladagi pai shaga jing shisha jong ka perthei ngi kat no ki jing wanra ya ki khubor ki jing pha ya ki lat pathai khubor ki jing penmi ya ki dur ki dar Ki jing pen mi ya ki video, ki jing pen mi ya ki film ki bak bon rukom. Pala dengi pej tang na kani ki jing kendu ki jing ba ki jing man la sngi. Ka ba bon na ki ka dei ka ba wan ra ya ki ba persya ka mon ki jong blei. Ngi ki thma ka ba wan ha kani ka ba ngi pha ni ki lat pathai ku bor lomba jo ki internet lungba jong ke television lungba jong kini ke TV kini ke cable TV ke bangi ki jing pha jong kini ki jong ki lat pathai khubor leni ki jing pha jong ki dur ki dar leni ki videos ki jingkren leni ki film ki ya kini ki perthai be ki circulate keleng satlak jong ke perthai but bun sin ngai I bah ki bakham bun Kade ka jing sanshar jong kita ki KYNJA MYNSIEM ki baboman ha ki jakapaneng Piya kade ka transmission ka bangi don ngi ki penheri ka lungba jong ki badon hangni hapo ka paneng ngi sluthu Ka Ktien ka jong blei ka jongi ka hikai syapang ki beneng ladangi pai sya ka jing hikai nakaliang ka jong apostol Paul ngi don hadu lai tali ki beneng
ki lai kerdan jong ki beneng ka beneng kong kalong ka atmosphere ka bangi ngi i bat ha ka bangi ngi her lungba jong ki ling sun kham hajrong jong ka pi i ki don ki jaka e ka bangi pha e ki radio waves ki bangi i ki yo lungba jong ki mobile ki jongi lungba jong ki television ki jongi lungba jong ki radio ki jongi lungba jong ki internet i pha e ka lungba jong ka tu ka jaka ka badon hang tai ka beneng kong ka atmosphere but de hang ni ka bangi i ba ki don ki bor ki ba bomman ki biele e ka ban pha e ka biele e ka ban penmi shibun ki wei ki jing penmi ki balong persha e ka mon ge jong play bat ki bakta ye nga ba de pi ge jing mut ke jing perkhat ke jungi bat ki ba yalam bakla ngi shibun ke ne ge de ke thma ka ba jaman sim ka bangi yele ki para bangai bat nga snotanat shibun bangi don ke de good news tv ke ba ha ka ba ka tu ke jili ka ba wan hak pedeng jong ki tu ki jing yele le ke jing pha ki ba bon jai ngi pha ru e ke ne khubor ka ba pha ka ba dei shapang ka gospel ke jing pen im long ba jong trai jong U Jisu Khrist u pol wong ha ke ne ke khot ka le nong ka ban riu ke khot ka ba khat ar ka de ka bor ke jing san shar jong ke perthai jong ke jing dum ba namar ke ka dau kum ki khon kristan ngi don kam ya ka bangin husiar ya ka ei ka bangi ngi i ya ka ei ka bangi ngi pendon kam ba ya ka ei ka bangi perkhat namar ba kalong ka thma ka ba jaman sim ka bangi hap ban yale la dangi phai shekani ki ki ba jabom man ngi i bangi don uni soitan ubaga jing persyang ke jung kalong ban yale persya yengi ki khun ki jong blei ki khun ki bala sius pa ki jong blei lai dangi phai shaka kitab jing pen pau kalonong ka ba khat ar ka khot ka ba shipho Ka Ktien ka jong blei ka ong shai ba udon uni unung mudui ya ki parabanget jongi uni ba mudui yengi hakmat jong blei bat ka jing mudui ka jong u kalong sngi bat minmit ju shong thai henrei u yai mudui sngi bat minmit persya yengi idon ki por ki ba ngi haka jing long ka jongi kom ki briu ngitip tangi marwei ke ei ka bangi yo i bangi le ka bari la ngi pet ka bari ikren ka bari mdon ni ka ban yo i ki para briu ki badan ka perthai kim yo i ki bahiying masem kim yo i ki para banget kim yo i han reu new yo i bat umudui ya ki jumundui hak phat jong blai kan ni ki para banget kolong ke ka jingale ka bakan jaman sim ka bangi don ya ka ban husial ha ka jing im ka jungi ka paman la ka sngi yo ba ka don ka jing yalam bakla ya nga ba dia pipat ban benjungai ngi na ka jing dai ka jungi ba lau jong kun rat u jungi gani ka jing le ka jungi ka long ka jing le ka bangi hapan ya le man ka por na lor ka jing ya kendu ka jungi shimet ngi iru ki don bun ki wai pat ki jing pun thut ki badon ha ka jing im ka junga ba ka jong pi ki bawan ha ka jing im ka jing man la ka sngi ladangi phai di bat ngi da perkhat pha shalem det jong ka de ka thma ka ba ka jaman sim ka bangi ngi yu i bangi don kam mi ka ban yale bat na ka bantai ka ban yale e ka de ka thma ka ba ka jaman sim ngi ai ngo yo blei ba ka Ktien ka jong blei ka hikai ngi bagi don kam ya ka ban ki ngi ka jing king atiar ka jong blei but hagin ka por ka bynta ngangan pen pai lengkot ki nyotli ki atiar ki ba u blei u hikai ngi ya ka bangi dei ka ban king ya ka ban yele persya ki por ka jong paman hari ka jing le ka banja ka jing le thma ka ba jaman sim ka jongi ka baning kong golong ka jing shisha Ka Ktien ka jong blei ka ong ban pen po ya ban pen pan po ya ka singkai da ka jing shisha ban pan po ya ka singkai jong ida ka jing shisha la dagi phai che ka perthai ka babon ka jing shisha ka jing bom shisha sudah ka baton la dagi i ha ka social media ki babon ki bangi yingi kendu kolong ki fake news ki babon ki jingkren ka jing shapang ki ta ki khubor ki bom shisha ki balam ler
Gani ngi hani ka jeli ka bagi le kan ka pertai. Ka bangi kendu man na ka si man na ka por. Henry Ka Ktien ka jong blei ka ong yengi bangi ngi le da ka bor jong ka jing shisha. Na da ka daw ngi wan ni ka ban wan ra ha gani chapang ka jing shisha jong Ka Ktien ka jong blei. Ya ka ban yathu shaki parabangai. Ban na ka bynta jong ka jing yat lenti ka jongi ha ka jing im ka jongi. Ngi dai ka ban yat ha ka jing shisha. Na bar klem ka jing shisha. Nginum la e ka ban yeng ban yale persha e ka bor ka jong paman. Ngi parabangit bi hatungi yat ne em da ka jing shisha. Ha ka jing im ka jongi ka paman la ka sngi. La da ka de ka jingkren ka jongi. La de ki kam ki bengile. La de ka jing mut ka pe jing perkhat ka jongi. Hatungi yat ne em ha ka jing shisha. Ka atiar ka baar ka long ka hok. Ka Ktien ka jong blei ka ong balaging ya ka jing da shadem ka hok. Habang ikren chupang ka hok. Ha ka hok ka Ktien ka jong blei ka don ar tli ki jing mut. Ka banikong ka long ka ta ka hok ka bangi baroh ngeit ka hok ka bangi yo. Long ba jong ka snam ka jong trai jong U Jisu Khrist. Ka ta ka dei ka bangi ngi kum ki Kristan ngi pediang bat ngi tip ya kata na dong sedong klem ka snam ka jong Jisu Khrist om la ka ban ken ngi kum ki bahok. U Jisu la yap lor ka ding pna. Man syayap nam lagi pop ka jongi bat ngi long ki bahok la dangi na pediang ngi u bat habau blei u pau yu i yengi yu i shu ki pop ka jongi ro i ka snam ka jong Jisu Khrist. Kata ka ka hok ka bai ka meta ka banikong ha mai kren ka bahok. Henry ka hok ka ba ar ka benta ka long ka jing im ka ba kenjaman ka ba jing bangi yat man ka sngi ka jing im ka ba bet. Hatungi yat ne em ha ka jing im ka ba bet ka jing yat lenti ka jing yo man ka sngi. Bun sin la dangi yat ka lenti ka ba bakla ki para pagi ngitip ka don ka jing udin shop jo ki bor ka jong paman. La dangi le ki kam ki bom day. Ngi yo ka jing pen shi tom ya ka taru hadir. Le se shi sin arsin la dangi yat. Nginum shem jing Henry kat banang yat nang yat. Ha ka lenti ka bom bet la ka bom hok. Ka don ka por ya ka ba on ka pop kan lap yangi. Ubriu ubayat ha ka jing di buat. Katu ka ni por unsa shem ya ka jing im ka jong bu. Bar ki bor ki jong ubaman yo ka ban shop ka jing im ka jong ulane ka briu ki bayat ka bakum kita ka lenti. La dagi yat ha ka jing bom yat ka bet wat agar kom jing yat lenti ka jong ya ka shong man ka wan ra ka jing ki babun. Kum kinong syarai ki balang ngi kendu ki jing ka bakum kini bun sin ngi kendu ikini. Ha ka bengi ki para pagit ki jing ki kendu ka jing ki long ying ki long sem ki jong ki. Namar ka jing bom yat bet agar kom jong ka shong man. Kum ta ubaman yo ka lahat ka ban pun kulmar ka ban pun pat ka ban pun pra ka ban pun jot ki ying ki sem ki jong ki para pagit bi ngi don kam ka hok. Idon kami ka banyak ka jing im ka bahok. Ha ka bangi le persya ka bor ka jong soitan. Ka balai ka long ka atiar jong ka jing suk. Ngi ka yo pediang ka jing suk long ba jong trai jong Jisu Khrist. Ha ka boong ka jing suk nga ino hapi. Om kumbaga pertai ka ai mga hapi. Gata gade ka jingkren ka jong trai jong Jisu Khrist. Baka jingkeli galong hatungi pendon kam na em ka jing suk. Ka bengyo long ba jong utrai jong Jisu Khrist ka jing im ka jong ka baman ka sngi. Ha ka jing ya lenti ka jong i don ki jing shop ki babun ha ka jing im ka jong i kom ki briu ha ka pertai. La dangi long ki Kristan ne long ki bam long Kristan ru. Ngi gendu ka jing ki babun. Henry hapdeng jong ka bakum ki ni ki jing Kawai ka bagi di man sengutu kalau ladangi pediang U Trai jungi kumunong penimu jungi. Kada ka jing suk ke jung Trai ka don bat ngi bat uyalam ngi baru ai bor ngi. Bat namar ba ka don ka jing suk ke jung Trai jung Jisu Khrist bat ngi. Ngi don ka jing sengus kem ba wat hapdeng jung ke jing ngi la ka banyat. Ka jing im ke jungi ka baman la ka sngi ka bor ke jong play. Henry la dangi ngimla ka ban pendon kam lani ka ban pediang ngi ka jing suk ka jong Trai ka jing im ka jongi ka bor ka jong ubaman kawan ya ka ban pun kulmari ngi ya ka ban pun khuslai ngi
ya kaban wanra hangi ya ki jingmut ki babun ki ba ya lambak lai ngi ha ka jing ya dan ti ka jing man la ka sngi ki para banget gadi ka wei ka jing suk ka bangi don ya kaban su thu ba ka jing le ka jing thma ka ba ka jam sim ngi don kam ya kaban wat ka jing suk bat ya kaban su thu bangi don ka jing suk ka jong U Jisu ha ki don ka jing ki don ka wei along ka me ka ba ngang yo e kaban ni sulok lang bat ka tu ka ne ki rang ba na po jong ka balang ka jongi ka bangi ngi i ba na ka dau jong ka bam snu thu ele ka bam pdiang ye ka jing suk ka jong tra jo jis ka ka jing ya ka jing im ka jong ka persang ye ka ban khat no le ka jong ka jing im ka jong hadu arsin para bangi ka du ngi i ka por ka jong paman ka babat ba wat hapdeng jong ki jingkren ki jing sulok bat ya ki Jungai kadon ka por ka jong paman ka babat ka ba kam na ka ban pediang ba kadon ka jing suk ba U Jisu Khrist bat namar bam la ban pediang pi ka por ka jong paman ka yai penthut hadu bagi briu kim la shu ka ban perkhat kum ki briu ki ba bet ka jing mut perkhat henrai ka jing mut perkhat ka long ka jing mut perkhat ka ba bakla bat ka bom long shu ka ba bet bat ban ya lang bat ka im lang ka sa lang ru la shu namar ba ka jing mut perkhat ka yai tu kom wai pam ki para banget bi atung i pendon kam na em ya kani ka atiar jo ka jing suk ka thama ka bakin jaman sim ka bangi ele ka wai pat ka atiar ka basang ko long ka jingai ka Ktien ka jong blei ka ong ki bashim mi ka sti ka jingai hatung i pendon kam na em ya kani ka sti jo ka jingai ka jing em ka jongi ka kani ka jingai pi ka jing ya len ti ka jongi ka pertai ki bun ki jing kundu ka jongi kum ki briu ka pertai baru boman uyale ya kapan pendon kam ya ka bor jo ka jing tiang ka jing shep tiang hangi ki briu bat namar ba pendon kam ki ka bor jo ka jing shep tiang ya kapan penting kapan pen knyu ya ngi kum ki briu ka pertai uyo e ka bor halor jongi henrei ka Ktien ka jong blei ka ong shim ya ka sti jo ka jing ta ka jing ba habangi don baru trai jo U Jisu Khrist kam don gunu ko bor ka banwan ni ka banele persha yangi ngi ilung ba jo ni ki snem jong ni ka pandemic ni ka covid khat khandai pandemic ka bala dem kat du ka jing shep ting ha ki brio ka ba bat ka leng sat lak jo ka perthai bat halabangi pet ye ka ba kum gini ka jing shep ting ngi i ba ka bor ka jong boman ka le trai khle halor jongi henry ki para banget gani ka thma ka ba jaman sim ka bangi hap ye ka ban yele i don ka ni ka jing dash ya gani ka stick jo ka jing ka bangi ngi don kam ka ban pendon kam ka jing im ka jing da ka bangi tip ba utra jing u don rkat lembat ngi u blei u ba kraw tam u bla thau i ka bedeng ber khndo u no thau u jonga ba jongpi u don bat ngi bat haba udon bat ngi ke egin ka bor ka balak ban le persya ngi to ai be ka jinget kam don bat ngi ki por baroh ba ka jingele ka jingi ka thma ka bakin jaman sim ngi long ki bas ngos kem ka jingi ai lenti ka jingi ka baman la ka sngi ka atiar ka basan ka Ktien ka jong blei ka long ka jingpen im ka Ktien ka jong blei ka ong ye ki ka Ktien tu shim ye ka jing da khli ka jingpen im tu shim ye ka jing da khli jo ka jingpen im hagani ka thma ka bakin jaman sim ka jingele ka jong ki bor baman ka long kumnu ya ka ban pun thut lani ka ban shim ka ni ka jingmut ka jing perkhat ka jonga bat jong phi ka don ka ni ka jingele na ka banta jo ka jingmut ka jing perkhat ka jongi kum ki briu ban namar ka ka dau phi i longba jong ki ni ki media ki ba pher laga dei longba jong ka television laga dei longba jong ka radio laga dei longba jong ka internet laga dei longba jong ka social media bat wahadu ka media lungba jong ki khubor na ka print media giyele kat bala ya ka ban bat ya ka jingmut ki jing perkhat ki jungi kum ki briu bat shisin be kila yo ka ban bat ya ka jingmut ki jing perkhat ki jungi ki pen ya yangi kat bakum ka mon ka jong ki bat ke ni ki dei ki jingele jong ki bor ki ba ban ha ki jabaneng ki jingele ka bakan jaman sim ki para banget bi
ka jingkhot ka jong Ka Ktien ka jong blei ka long bangi ngin sim ya ka jing dakhli jong ka jing pen im ki babun hapdeng jongi ki pen kulma ringi banamar bangi ngilale ekeni ka jing bakla lanengi la kum bakla ka jing ya lenti ka jing U Blei tre shu ya ka ban ban pet yangi lani U Blei map shu yangi ki babun hapdeng jongi ngi per yo snow shipang jong kani ka bang ba imat U Blei la shu ban map yanga namar bangala le ki pop ki bashur khai Henry Ka Ktien ka jong blei ka ong ngidei ka ban shim ya ka jing ta khli jong ka jing pen im ya ka ban snu thu bau trai ju U Jisu Khrist la sha halor jong ka ding pna na ka ban ta ki pop ki jonga pat jong pi u soitan u yele kat bala bu ong bo blei unum map shu ya pi la da pile kat no ru la ka no ru la da pikala ko mut kum no ru blei unum map shu pi ka da ka jing ka bor ka jong boman ka bor jong soitan ya ka ban pen thame ngi kum ki briu lagi long ki banget ne ki bom ngeit ru andai ka jing shisha ko long U Jisu Khrist la yap na ka bentai jong ilang baroh halor jong ka ting pna bat ngidon ka jing pen im la da ngi pediang i hukum unong pen im jongi kani ka dei ban long ka jing dakhli ka jongi ya ka bangin ken mau ki par banget bangidon ka jing pen im long ba jong trai U Jisu Khrist banom ko ngu la ni ka bam sngap ye de ka jing batai jong ka perthei ba om don jing pen im shu Henry ngin ngeit maka don ke jing pen im long ba jong trai jong U Jisu Khrist ka atiar ka ban riu ka long ka Ktien ka jong blei Ka Ktien ka jong blei hang ni ka long ka ong ba ka wanlam MYNSIEM ka balong ka Ktien ka jong blei bat ka ni ka long ka badon kam na ka banta jong I wei pi wei ya ka bangin don ya ka Ktien ka jong blei ha ka donut ka jong I Maka jing ya lenti ka jong man la ka sngi ka do bun ki jing kli ka bangi haban kli hatu ka ni ka long nem ka badei ka bangangan le hadungan dei ne em ka ni ka rai ka bangi ni ka man le ngila ya ka ban shim ya ki sen jam ka jong I tang la ngila tip ya ka Ktien ka jong blei ka ba ya thu ya nga ba ya phi kum ki bangai hatu ka long ne em ka badei ya ka ban shim ya ka nu ka rai ka jing im ka jing kat kum ka Ktien ka jong blei ibun ki khep ka jing im ka jong I ka bangi ha bi ka ban shim ki rai ka Ktien ka jong blei ka de ka white lam MYNSIEM ka ban ai ngi ya ka jing I kai ka long ne em ka badei ban le ka long ne em kat kum ka mon ka jong blei nginum la ai ka ban sngu thu la dang ngi ngim pat pen rung I ka la dang ngim don kan ka Ktien ka jong blei ka don not ka jong I ba namar ta ka daw ka don kam yang ngi kum ki par bangai ba baroh bangi ngin puli ka Ktien ka jong blei ya ka ban thep ya ka donut ka jong I khnang ba ka la ban yalam yingi ba ka long ka white lam MYNSIEM ban yalam yingi ha ka jing le ka jong I ha ka thma ka ba kan jam MYNSIEM ka jong I bat ka wei pat ka atiar ka ba khaddu ka ba nyau ka long ka jing duai Ktien ka jong blei ka ong da ka ba duai hala ka sngi da ka jing duai bat ka jing kerpat ho MYNSIEM ka jing duai ka dei ka ta ka ba ngi yo ya ka ba jingkren bat lo jong kun rat ko jong I U Jisu Khrist abo don u ya ni ka perthei ko mu briu u long U Blei Henry u da penlut ya ka por ka jong u marwei ban duai halo jong pa ban jingkren bat u ban ya slok bat u ban wat ya ke ei ka ba u kwa yu ka ban le bat ke ei ka mon ka jong pa habau Jisu bolong U Blei hi u im ban duai kat do tam ka long na ka banta jong apa jong pi ki par bangit ha ka jing le ka jong ha ka thma ka ba kan jam MYNSIEM ka ba man la ka sngi hatu ngi lapen skem ne em ya ka jing le ka jing ha shwa ka jing duai la ne ka jing pen kre ka jong I ngi lapen kre ne em ka jing duai ha shwa ka bangin tur sha ka thma ya ka ban le ka ka thma ka ba kan jam MYNSIEM ka jing em ka jong I ka ba man la ka sngi giduan ngidon kam ya ka ban wan ka duan ka jong blei ya ka ban dem makhmat jong u ban sngo thu ka e ka bo blei u kwa e ka ban le ba ka ju ka por ya ka ban wa ya ka jing pen chen por ka jong blei khnang ba ngi la ya ka ban yo e ka bor
ban yai hagi ni ka thma ka bakin jaman sim ni thma jo ka jing im ku jungi ka bor bat ka jing lam ku jong I parbangit bi baroh ngi long ki khun ki bala suspa ki jong blei bala suspa ingi da snam ka kordor ka jong trai jong U Jisu Khrist bat namar bangi ngilong ki bala suspa da snam ka jong U Jisu Khrist ngi tipru aga jong ka por ba U Jisu Khrist ulong unong job ulayap halor juga ting pna bat ulami patru na ke bayap ula job ru iga bor juga jingyam bat kumta naga bynta jong ki khun ki bala siuspa ki jong blei ngiru ilong ki nong job na mar ba U Jisu ulong unong job ngiyele igi ka thma ga jong ngi ka bakan jaman sim ka jingele ga jong ngi ka jing yat lenti ga jong ngi man la ka siman la ka por henry ngim dei ya ka ban shepti pak namar bangi tip ba namar ba utrai jong U Jisu Khrist ula job ika bor ke jong soitan ula job ika bor jo ka po mangiru ilong ki nong job lembat u I don kam tang ya ka bagin pun don kam mi gini ke jong hikai na ka Ktien ke jong blei ya ka jong im ke jong ka man la ka sngi ban pun don kam ya gini ki atiar ke bo blei u ai hengi ban yele e persya hapdeng jong ni ka purthei ka badap de ke jong ka ba purthei ka badap de ke jong bom man ka purthei ka bo pom man ule trai kli and hapdeng jong gini ki baroh ha ka bangi shim mi gini ki jingkeng atiar ke jong blei da shisha ngi long ki nong job but ngi ila ka ban ya chaprang ke jing im ke jong ni kum ki shipai ke jong trai jong U Jisu Khrist ban long ki briu but ki shipai ke jong u ki ba pen I ke jing job ki ba dap da ke jing sup ke jing kmen ki ba dap da ke bor ke jong MYNSIEM khoi but ha ka ju ke por ban long ki kristan ki bo baman u sheptim namar ba U Jisu u don ragat lembat ngi haki por baroh U Blei Un kyrkhu ya gani ke jing slok ha gani ke por ke bynta na ke bynta ke burom ke jong amen tu ngi ni bu I palem shu blei ke jing tuai ko pa jing U hapdeng ngi ai ngo emen na ke bynta jong ke por ke ba koridor ha ke ba me sha ingi ya ke ban snap ya ke Ktien ke jong me dua U Trai ke mamen kyrkhu ke baroh ke bangi hilo yo sngo pat yarap ingi U Trai ke bangi na ke ban pendon kam ke jing hikai na ke Ktien ke jong me ke jing im ke jong ni ke paman ke sngi kyrkhu ke bynta baroh U Trai ke bangi yo ke ban pendap isne ban pen kyrkhu ru U Trai na ke bynta jong ke good news TV na ke bynta jong ke Jingiaseng K.J.P Synod Sepngi ha ke jing ya ke jong ki U Trai ke kam ke jong me ya ka ban pen poi ya ka Ktien ke jong me shi ke bynta ke per lomba jong ke ni ka channel ke jong ki isne ke ban pen kyrkhu I wei ki ban bynta ha ke ni ka channel jong ke good news TV na ka bynta jong ki no snap bat na bynta jong ke Synod hi baroh ko wei try kan rat isne ke ban don kat lembat ni to da to gering ha ka singi ru kom ju isne try ban palai ngi ke jong kyrkhu ki ba tame ke jong me patu ha ka ba wai no to ai ba ke jong eat ba ke jong blei ku pa ke jong ai ke jong try jong U Jisu Khrist lembat ke jong slok MYNSIEM khoi ke nei sa ke nei don kat lembat ki bangit ke jong me ke ba don ka leng sat lak ka perthei na du man ta shi ki bom chu amen